UCM ke HDC ba Tony Winston lengdo rong ba ke HDC ke trading license ya ke parking lot hadan kiti ke badai try jong bauri hadin ba adep menle ya partnership baru kasih aba juba ba jingkli ke ba vanra no yang persya ba tin bel khan hakado ba council mtaksi ba Tony Winston ong ba ke HDC kam simal ailat ya parking lot hadan kiti ban play claim trading license wala gila pasyang ban play ya ka Hendai hadin ba pendung ya kasi banle partnership baru try ke parking lot la ai ke tring license rengkat ke jimpen ya ilang kasi baru try. Ulong ba kani kamut ba ka baha ni ka share na ka ke parking lot layo lang ukasi om dai syu ba syu sya pendon kam ha ubajela ne syu lek belas ngi. UCM long ba ubauri udai ubajela ubadai hok na kan ke jela ba sa bun post name bat omla ban kentaj ban ai trading license hadin ba yo ya NOC na kasinong ru. Ati simet ya ubauri tengah siung kum exploiter. Nama ula exploit ya ke jaka ke jungi. Hang te hapok Kansas Street Oxford. Kabang ila ya kun la bun senam ban yo ke tiga jaka. Henry haduk mentah ule trifleet hang te tom lele. So tenat ba fi certify fi ai ke certificate mentah jong u. Henry nakaliang jong nganum pediang. Dalile ba undai tau genuine non tribal akan negeri ke jongi kulish buat bercuban rap ya ke ai ke ba ila komen ILO sombha wanum sutu bakla ya ke jubab ke banga jubab ke konteks ke ba physically ngamshim la pen scam ya utau bauri ani ngamshim la advocate ru ya ke ai ke ba ula le ha ka beidei bat ke ai ke ba phi ong mentan Henry kum ka jubab ka bang kwa ban ai she ILO ibla abu ya kata ka jingkeli ka bolen kong ka dei ba ipan ya kata ka firm bat ya utau partnership hanga mentang ngamdon songkonor ya kata ka kerteng bat takalis balada isya ngan sa syuai ya i ya kata ngan please sa ka table ka house ka ba pade ka jingpen scam na ka jong i lana ipen scam ka konteks jong ka jing ekran ka jong i kami hap sya kata ka i ka jing start jong INU hi ba in perhat dan ledi yanu ipen scam ba nrei ba in niat pat ya kata ka jing pen scam la de bangala certify mga bangan certify bung de genuine non tribal ka jing ekran jong i menne ka kham ka habang hi contextualize ya ka jing kali ka ba ibo habang nga ong ba bauri ula wan syangi bat ula day u non tribal u bala don bat ngi labun bun snem ban dinai ya u hadin bula yo ya ka NOC na ka snong hadin bangila apet ya ki kot kisla ba hadin bangila apet ya ki involvement jong ki locals ki jongi hakabidi ba katu ka kam day tang hakata ka konteks ka ba ngi na kaliang ka jongi ngi a ya ka trade license Henry kumbanga ong mentan ipediang ILO ya kata kadai syabar ka preview ke jonga la bandai ka personal matter ke jongi ka bayi kendu put bauri ndai nakaliang ke jonga ngila persyang nak trade department ban le ya ka ai ka babha bat kani kadai ka senjam ka bangi ngila persyang ban le de halor kata ka nongrim nga ong nak kapor syakapor lada kadang don cucu ka jingmut ka babha nang ni syakmat nakaliang jong kaliang persyak ru daki don kam ban ai ngilong welcome ya kata Henry tang man jubab ya kata Mr. Shongkonor da ka boborom ye yelo ka jinga kren ka jungi ka dei be tik halor kata ka konteks but ke ai ka ba ila comment ngam sudai syu bangan benrap halor kata pen scam kata kam dei ha ka konteks ka jinga kren ka jungi Henry nga i ha ka jing start ka jungi ba in perhat hi de dia ya ka comments ka ba ila comment ba nakaliang ka jungahi personally hi ngam dani ehi but nakaliang gajongi pada kom ka trade department hi pada ngipet ya ki kot kisla dada kilong feasible ni am yang bangin ai te halor ke jinglong feasible jong kita ki kot kisla ngin sa pesan ya ladi bat ngin sayat syakmat hakabai dei bat ka trading license yang ya ILO ibla abu itu ke jingkeli oi kedai ba nakaliang jong department gajongi ngim sim la ailat ya ka tu ka parking lot ang tai podan kiti ban pentrai kam claim ke jingyo ya ka trade license bat kadai ru hadin bakila wanra sika notice ke jonga da kitu kiseng bahalang ba kini ki brio hang tai podan kiti ki persyang ban pli ya katu ke parking lot
klem dadon ya ki kot kisla ki babiang hadin baki wan mi syangi bat hadin bang ngapet ya ke NOC ke bala ai na ke snong bat kiba involve ha katu ka kam kandai 4% gidi ki kena ki bade na katu ka thai hiang tu ti na kaliang ka jungi ke ai ka bangi ngila ban le ka long ba ngiyo ban penrung da uwei pat u local na khasi hang tu ban le partnership lang ka senjam ka long tang ban syuyo ban aikam aijam ya ki try meluk ki jongi ban ya dor rengkat lang bat utu try jong tu ka parking lot hang tu ti lingbai tai senjam ibang ila persang na kaliang ke department ke jongi ngila yo ban pli ya katu ka parking lot ban ngila yo ban ai ya ka trading license du da ka ba ni ai ha ka partnership kamut u local jongi ula yo ban le partnership lang bat utu try jong katu ka parking lot hang tu bat ula yo ban kamai ha katu ka business ka ba utu u parking lot u try ula seng ya katu ka kam ti kawi ka man sujubab ya ka jingkali ka ba jong elo ka long ba hadin ba kilawan mi syangi ngila yo ban ya keren bat ki baki dei ban aikam aijam ya u local jongi tang ber mdei tang ban susiu tulop yaki dan ban su pendon kam yaki baki dei ki try meluk ngila yo ban le sendan da ka partnership kamut ka share ka badai ha katu ka parking lot u try meluk jongi ru u yo lang ya katu ka share ti dada yendo iba bu ini ka jingkeli ilong satisfied ya kata ka jing jubab ka jonga ngatrai kani ka dei ka senjam ka bangi persyang na kaliang ka jongi ba watla ngimla bante lakam nomor bakum ba fitip hi ubauri udai genuine non tribal ubalasa bat ngi palat daki nyopo prapo snem ban dinai u ka hok ba un pen bantrei ka no business ni ngasu bakamdei ka lenti tendrei ka bangi la yo pada ban negotiate pada ba udai ban ai kam yo try meluk da ka ba u yo ban ai da ka percentage hang tu ba un kam try non u try ri jongi ru rengkat long ban ya rengkat karukom trikam ka bod jimut jim perhat umdai tang try meluk jongi un susah pendon kam hakinon tribals ibadon rengkat bat ngi hakani ka jela ka jongi ti ka tai ka dei ka jubab ka jonga ka banga submit syai elo badon buram babu ka jingkeli